Kubor nagaslem jong udongsan Hima. Kajingjur jong Islam mentah kesdam kalawan ra kajing Shlei kabajur haki binta jong Surok ba National Highway 6 haki binta jong Thaiñ Jorabat. Kani kajing Shlei ha kate ke Surok kalawan ra aru kajing Thaiñ kali ke Syrtok kham tam gitu ki bamut kiyo syakanong ba shalong badru ki batmu banher shigi binta jong kasor ba Guwahati. Hagani kajing Shlei na bagi don ki kaliret ki bala pensangi agate ke jaka ki bala ngam marshiteng bat kani kala penlong ki wei pat ki kali ki batmu ban jam shakman bakim nuot shu handai ban aptat hadu bako kan khamduna.